Kubor nakaslem jong udongsan hima. Kaseng HYC menta kasi kakhatlay tari uyayong arhajar at pulay. Kalalit banyak kendo iyo Chief Secretary ke Jela Meghalaya uba Donald P. Watlang halor ke jing penteri kami ke roster system hapo ke Jela. Haba keren bikilat pathai kubor hadin meladak banyak kendo bu Chief Secretary u President kaseng HYC uba Robert Jun uloong ba kaseng kaladak banyak keren bu Chief Secretary halor lai teli kimat kita ke roster system ki kambalai teli ki ba klem patla satiaban pendam bat kum juru halor ka reservation kabaya soalang lane ka combine reservation hapdeng ki khasi jantia bat ki garo shu ka senga dawaru na ka sarkar bakan jit ka tarik kumbala batha ka ying bishar ka shari bakan ya chakman ambakan phaidien bat bakan le no kham kloi khnang balat na ka jinge pher seng ka jinge pher jat benrio hapdeng ki khasi jantia bat garo kalian jom ka seng SYC sen kimim ta si hadin baka yin ka syari budun burom jong ka Meghalaya High Court hakatu ka PIL hakaba kiladon katu ka ni na ki nongelam jong ka jabru garo ki balik syakut tu grenade em sangma hakaba ulah fai ya ko ka PIL ya bala register ka PIL nomor 8 jong asna baca play u fai da ka PIL sepo High Court ban om ba ka High Court ka di ban ai hukum ba nomdon chuk mano ban muslia ya korosta memorandum ka jongi chaw secretary kalong ba POE ha kini ki khendiat tayo ki London ki district recruitment agency kawai na po West Kasil kawai na po East Kasil hakaba ki advertise ya ki post but hakata ka jing advertise ya ka post ki alot la ka jong ya ka khasi jentia kategori ba garu kategori tenri la finpek kum ga reservation policy ka ong ba ha ki district post grade 3 grade 4 jong ka district post hapo khasi jentia hil ka di bandan ka combine 80% ya ki khasi jentia kat bah garu hil ka di bandan ka combine 80% ya ki garu mo ti haba ka dai bandan combine kunta ka jingkli ba nai kata kami e jing penepher haba ka policy ka ong ba sya khasi jentia hil ka di ban prapo persen yo ba khasi jentia ba sya garu prapo persen yo ba ki garu ti ka policy ka ong ta ti ka jingkli ni la pensngau chow secretary ni kili ba bali kini ki district recruitment agency mo ki penepia la ka jong ti na kaliang u chief secretary ru ula ong hi ba imat ba don ke jing bakala ke jong ki halor kan ni ke jing ai la ka jong ye tu pat ula kula tangi ban sapen bet ya gitu ki jing ya gitu ki jing deko jong ki tu ki katu kan ni ki district level ki ba ai la ka jong ya ka khasi garu ke di henry la pen pet apo ka kum ke polisi kam di benon la ka jong ka di benwan be haju gitu ti kita ki lightly ki mat ki bana kaleng jongi ni la ajing tho na beli kumung ong phi bo beli ni ajing tho ka di halor ka tu ka nong rim ka ba ka kut hi ka ong ba ya ka ni ka kam ban jit ya ka ya cut off ke di jong ka sarkar but mentang gidang ajing tho sa sarkar hari tang ka wai nyim di ban kelep ka kut ka ong ba ka di ka kamram jong ka sarkar ban jit ya cut off di hari ibeno pat iwi ibenta ka ba ong pat lada kata ka jingbu jong ka sarkar ya ki cut off di ka kata ya kanu re kanu ka kategori kita kilak balik biar syukur imdi ban kelep ya ta ban hot ka ong ba phidi ban bet ka da sarkar ri lada ka don kanu ka jing bakala jong sarkar ka kut ka pli ya ka lanti bakala tinat ka daw nakaleng jong ka seng yang mentangi pendet yang tangi burom ya ka high court ni ai ka jing tho sa ka sarkar bahkan persyang ban penbet ban fix up ye kini ki lightly ki area ka we ki diga imi ki ba ka jiksu ga jongi kim ya hap ka kum ka reservation policy ka we na ki mat ka di ka backlog ya ka ba ka don ka jing sedang bantung backlog la ni ya ta ka jing kau ya kita ki on field post jong kan ka kategori ya ka ba ki kwa bantung ni lapan kan mau secretary bakat kum ka reservation policy kadon ka benta po ka resolution policy ka boong bala da kadon kanu ka kategori ka bomla ban pendap ya kanu post ya kata ka post in yo no da ka we kategori ban haka jing tep kam ka ban one part and adjust ya ka tindri la damla ban tep pat hakata ka jing tep kam ka ban one kata ka post ka laps no tingila pen kan mau ba ka policy ba ka declare laps te kumno menta phi tep backlog la ne phin phai sadin ban pendap itu post
ti ka kut ro la de pej bahaya ko adon jong kut jong ka hai kut ko ong ba la da ka don ka no ko discrepancy la ni ka jing le bom hok ya no re no phi ka jing bom yo ban tap ye ki post da ka no ka kategori kala bandai ka garu kategori la ne ka do ST kategori la da phi phai kalong kam dei namar ba ki sha pendu jubor ka dei namar ba kim qualify la ni kim don bro tena ta ka dau kamut kam don kita ka injustice la ni ka don kita ka jingle bom hok persya ki kam don ka shidei namar ba kim don bro pat kim qualify ti kata ka discrepancy kam arise tiga polisi ru ka sha balada ka no kan kategori kam dab bro ka no ko ka sha ba ka wi kategori kan le cha ka wi kategori tiga polisi ka sha ta kamut kam don ka discrepancy la ni kam don ka no ka jing sha le bom hok jong ka no kategori wat lada hakini kisnem ki kum ga jet bro khasi centia ka jongi ka tam ki nong tre bane compare ba ki wi kam dei nomor ba le don bor ari ka dei nomor ba kim don but nalor ba kim don ka polisi ka sha ba ka wi kategori kan le cha ka wi kategori but ya kata andala adjust dari lada kimla sausna banwan ru kalaps no kayap no kata de wi ka ba ngi la kren alo to backlog but sa ka ba implementation no karosta ar ki backlog ni haban pet ya ka polisi no bli lada ki pus kila alap sinom la shu ban kawe ki kum ki backlog but lai pat kalong ba habaka don ka combined reservation policy mo sa kasian jet hill but sa garo hill ya haki district level post ide ban buram ya ngimdi ban aila ka jong kumbala jia ha po west hasil but po is hasil haki di kita yo ki balade ti halor kini ki lai tili ki norim nak leng sen gi ni la wan kendu ya chus ke tri ulah kan saya bo unsa put up ya kan ka level jong ki cabinet but nak leng jong sen ya kan ngaju amat min salai kendu umui om min persang ban kendu ya ki minister but min se kendu ru ya ki nongalam jong ki parti wo ke rope nang beli ni kwa bahkan ni kam kumbalong mata ni ki ni kwa ba sarkar kan penbek no kloilan namar yo kapoi kan no ke ba sosi namar kumbo phi mata klong ba kalami ke jing kala jur ha ka jing pher jumut apa den kiseng balang apa den kipat ba apa den kasih janti abat karo ti ngim kwa ba kum kata kan poisa kan no ka ban pensliu ya ka jing ya dei ke jongi la ni kala ban poisa kan no ko ba kadrum kadam tingi kwa ba sarkar kan penbek kloi ya kata kat ba ka ni ka ding mata kampat kelang kum kalau mata kelaren kio iya ki social media kio iya ki yo hak kan ni ka ding kala hemba mata ngim kwa ba kan kelang nama boleh lada kidang mi susu ki attachment nang nasi kemat ki ba kham aiding ni ting kelong ba yo kan ni ka ding wala ren mata ka kelang ti ni kmil ti ba sarkar kan penbek ya kan ni ba lada jia ba ka sarkar kan penbek ya kan ni kumbang yu i kumba pi yu i ya ka jinglong ka jingman kalong ba kat ang mi kisni ka nak smil mane ka bat jong ka dor ba ha ti hadin jong tu na kaleng jong ni ka seng ni wanra ya kan ni ka jing tho ban dawa nak sarkar ba lada dei ba ki hab banjit ya tau court of date kumbala tha da ka high court banjit ya tau court of date lani banjit nadu na kanu kapor ka ba kata ka roster country kam ni kwa ba kata ka roster country kam prospectively lane shakhmat omdei bakan phai sadin but ya kani ka jingkwa ka jongi kam samdei ka jing dawa big dan ka jing dawa ka ba khlem da pensiong norim ni la pensiong norim ya kani ka jingkwa ban pentri kam prospectively ya ka roster da ka rai jong ka supreme court ka badon burom haka ki bobon ki case but ka case ka ba kongsan kadi ka tu ka case ya jong usnem khat khandai spa khandai pu sam ha katu RK Sabarwal was state of Punjab hang tu ka supreme court ka khansai balada phi pentri kam ya ka roster kadi ban ya chakmat nobli ko mapitip ka ri India ka adon adu khat khandai spa sapunyo kat kanai spa san pho ka wan ka concern ka India but kani ke jing ya IST SC OBC ru ka sedang nadu kat kanai spa san pho tertel ke jing reserve ye ki post bo peru ka kat kanai spa san pho dari hapor ba ka kut ka keren ye hakatu ka case kat kanai spa kanai pesan ban pendri kam ya ka roster kam ong ba yat nadu kat kanai spa san pho ka ong ba phiyai ben nadu kat kanai spa kanai pesan sejrom ti halor kata kana rim lada menchwa
hakari India ru kile amta tini isngo ba hakajalam kile ru kadi ban kumju no beli ni dang sedang ya roster nadu nadu arajar ar ti roster re bne skama ti kata di kan rim ke jongi ke bangi ai jingtho sha u chief secretary kum u kli jongka sarkar but ya kani ke jingtho ngin sa sha chief minister but sa ki minister but kumju ru namar bang yu iba na kaliang jong uditi chief minister uang ba kan sadon kata ka jini kendu jong ke all party meeting na kalian jong seng ya kan ka jing thok min sapha ru syaka syaki baro ki nongalam jong ki political party ki bokir khang ba bakin yo ban ya keren halo kani te na kalian ka jongi ni la keren ya u chief secretary ba kidon sa ki wipat kimat nalor kata ka jing ong perspective implementation jong ka roster kidon sa ki wipat kimat ki institution kendiat ni nomla banlen na kalian jong ka label jong ka government ro phi ka long ba nang kong du ko kun ko ong ba di bandon ia ka roster ka klam ong en kumno en sna roster nang kong du ko kun ong ta hadin pat nda kala sim so moto ko ong ba phi prepare ya for roster na du kat kanes pa nyo ar ko ong su prepare kam ong ba backlog mo prepare ya ka roster na du kat kanes pa nyo ko ar Kemud kalau tang bentip ke kat no kidon. Ka kelebang pat ba tap ye gitu gi bom dak. Ye gitu gi ba lap so. Oh kata ka di ba. Ka ba ka kod ko umta. Hadin pat ka kod anda kala dispose of no. Ia ka PL somoto PL. Ka umpat ngim lek ia ka merit lani ia ka legality jong ka roster maintenance policy. Ka kod ka kelebang ra ba kala biang ka siong ba ngipun kod no nomor lawan ra ya roster. Kapag ba kani ka roster kadi ka bobiang lani ka validity jong ka biang ti ka ba kamlong mo kalong pan andala one how ha katu ka PL ba fight to grenade sangma mo hang tupat ka kut ka ba ngimpat yo i ba kaladon ka cut off ni i ka sarkar ban jit ya ta cut off date ti ka don hi hot ka confusion kdiat ni namla ban len ti hendrei la da longkat balong ro ha kut ngimdei ban klet ba tumbang ong ba lada kadon ka jing bom syai hap ia ka order jongka high court makana ke ki bangi di bacung thu kolong ba ia ha ka bedi bot ko roster pas fungkut ka lai sibun kirai ti ha ba ka fungkut ka lai sibun kirai bat ka fungkut i kala ong ko bangi ong ki na hatu snam kat kandai spa kandai pusan kis jong ha ka tu ka kus jong sabrawal tu ka kan syai ba di belong perspektif Tila da wat nakling jongi ong wat lada kidon ki jing bom syai ha ka order jong ka honorable high court jong klia haning tai hari kawing ide bersuthu kolong ha ba don kalot pat men ba ba don ki rai jong sunkut ka ba bang sim beda kata obli kum ba fitip hi kolong ba lada ka rai jong sunkut ke di ka banding ha barok jong ku ya ri India ka bakan thup obo jong ka klia tinat kadau ngi la keren syai ka ni henry kum bo ong ki dei ki wei ki issue kum ka backlog issue kala answer ka policy hi ya kata ngin don kamban le chukut kata ka policy hi ka ong ba kilalaps no ti pin pin im shu kum no ya ka balaya kata de wei kumi ka district post ka ong ba ka di bandan kampanye ti ha ba ka de policy ka di bandan kampanye ti kum no phi secretariat at the level jong ti district kasi jenti ala ka jong garol ka jong ti kidon imat kadon gajing bom syai ke bobun ki liang ti nak liang jong u secretary uang ni ba ursa amsa law department ban study lut u sim ni ti judgment na niru ti Henry habukut hi kuma pitip kolong ba ka jing pentrekam ya ka roster kumba kolong menta ka sedang na ko OM jong ka government ti ya ka tu ko OM jong government ka bala pas ho banai mi arjar ko ar la ban penbet tang ha ka label jong kabinet la ban penbet tang ha ka label jong kabinet na mo beli pas hida ke kabinet ya tu hot lada ki yekren ha all party meeting ka kam bahas susu nomor ladon lang bat ruling bat opposition bat MLA bom dan kabinet bat lada kira ya kena kam ha po legislative assembly kumba dawa ka tu ka ni partiru ka kam bahas susu ngam ong ba kamblong ri ban pen kala kamut la ban pen kala tang na ka kabinet tu la abdi bom la kabinet ru bala landri la dala bandra ka all party meeting la ni ka assembly ka khamba ka kham janai ti hendrei ka badon kam kolong ba piekren ha kano kono ko label ro na kale paseng nim so phe ta ka badon kam kolong ba
kadi ban bet no kan kam dei ban sa dum kum ne kum ba